pembahasan Bolnas i principal jongka college pastor APL Nonglai piki dikhat jongka CBRF but na sanker but kamtam piki na po expulse rider magini volunteer baro kubai sibun ba apply por ban one hanega program kalong ba I'm same sibun yangi te minta kasngi pitep em kasngi yu World Prevention Day. Man kasi pautorik jong September, siya don kanigasngi ka World Suicide Prevention Day. But man ka baro ka pertai ka celebrate, kiliya da ka cycling. Mo kiya cycle, but ngiliya menta da ka bike. But kalau ngata ngiliya da kanika meeting, kanika program, kanika awareness program. Ban I'm same, yakitu ki balon gum kanika jingale ka jing shitom. Tika team hang kanika sngi yang juga orang kendian, kita orang kata ka changing the narrative on suicide, changing the narrative. Mud kumno mungkin perkat thamai, kerja mudi perkat kerja keren ngelong thamai, halau ka suicide. Mas bonfian ni kerja perkat barim galong atang ileran ban keren, ni iben itu kibreo, ni semua bagi duna jengeng, teng ileran ban keren, ni ileran yang tu ikiwe, badan kumitai bahaya yang jonga. Henry hari ni kasngi, ni kau ban penpa ba. Kata changing the narrative, ni happen pentamai je mudi berkat, ni melengkap manleran, man kena siapa kene. Kedepan paus khamat habalang hai menang salang haki school, ba ngin yarap yaki ke melengkap manleran. Cuba ngila dia tu, ngiran kom taki problem mo. Titik je berkat ngilong dua je kermen, ngisno sosi, ngisno dua tiak dua dem. Ngim dei manleran, dei menyatu ben, yatu i principal, yatu i noikai, yatu i pastor. Kam tam ni kena senrang. Bunsin ngisyak yakun te. Ngisno ba ngin fight la dia. Ngim don kam ino Henry ngi baru khat gidon kam iwe te pidon kloy ban share yaki problem gidon hamen sim wat le aran shop kin wan ki pang ki babon ngim de ban le aran men ka pang ka suicide Henry mon chakmat bal bunum iben ko mi kito ki badon ki jele kadi ka pang mne be ki le khnang mne be ki duna jingen Henry ngi hap yarap kito ki balong ki badon ka jing sitom te takat ni kendian te sipang ai kublai ya pilang baro kublai sibon. Now we will distribute certificates to our participants. So I request Reverend Nonglai to kindly hand over the certificate to our participants. Ngapdiang sung bahaya pi baro kat bayaran ringkat hang ni. But hasua bangin sedang ya kan ka program sakmat kerpat ya baro ba pin sung bah ban yang lang. Ngenya doai kini ka bangi ong ka serenity prayer sabut nadin jong to ai hangi ka jingsuk mensim mengila ban pediang ya ki bangim la man pen kala ka man sngu thu ya ka jing ya per jong kini amen kani ka jing duai ngi jukot ka serenity prayer lene ka jing duai suk mensim ka ba hikai ngi ba ngide bandan bangin la ban priang ki jing ki jingim ka jongi badru banya chakmat mentakas ngi rakhie ya ka bangi ong ko World Suicide Prevention Day. Ngi kenduk langkum ni banyak keren syapang kata ka bangi ong ka jing shem no ya ka jing suicide. Shua bangin ya kadan kani ka bangi distribute ya ki certificate. Mana step ngi don ka cycle rally. Te hatu ka cycle rally idon cyclist, younger cyclist te ngi kwa ban khot ye syakmat bad madam be en ngobaban distribute certificate ye.
sementang yen yo ya ka mengikut ka lamp lighting haka perthai borok ka wei kani ka sngi ka de ka baki rakhe borok shitulup ka perthai dia hakani ka sngi ka bamentang ngikot ngidan kata ka bangi ong lighting of the candle ban kan mau ya ki brio ki bala klad naka suicide okay ban kan mau ya ki te ngidan kani ka bangi ong ka lamp lighting to remember the departed souls ki bala klad baru ki bahing hasam ki jongki ki basyam me kani ka jinglanat ingin poin nak sakawai ke bentang ingin yo ka jingkran na i Dr. Mukim haka team. Priang subhaya pilang baro ki bawang ni menta nadu i DC badan bat ngi bro ki guest ki kena baro khoi bat ki na po community based rehabilitation forum ru berpau songu ya ka i pastor nong lain bengilap ni telang bat san care komne ban organisation ni ka program doktor basumar ya ki brio ki ba kta ya ka jingmu je perkhat mo ki badan tek jingpang depression anxiety ki badi kiat ki badi drugs ki balik kulmar ni sumar kum kita who stop listening to you when you talk sense kata kamu terap sangkren kulmar ngana hap sengap ban sumar da flakren bain kakam jangan adab nomor pelajam te handika benta bangyakran ta kasingi thai bon na phi kadika sening kong ba phiyo kum kani ka singi ban yakan maulang kata World Suicide Prevention Day. Hak 4 September man ka snem ni sait don kenika ka program kumne. Bro ka perthai. But bro ka perthai ngi celebrate kenika sngi da kata da balik cycling. Kadaw bangilia kenika kata banga ngi simenta kenika cycling. Kapri bangia yang senda tu ki brio ki ba don ka jimot perkhan ki ba mo ki bas do jingkermen ki baso ba mentoi su ban im. Bagi yang hajan jongki ban aimen sim yaki bakem dia bendok jingkermen tetakadaw ngi don kum kaneka program tika team man ka stem ka team ta ka stem ka dai to puli ta show you change the narrative akten english da ka sigan ang kamut kum no change the narrative changing the narrative on suicide tumut ban penkela yaka rukom perkhan rukom kren kejung muncul perkhat sipangka suicide sipangka ta jing kata ben dekat no ka jong jing em ki break ba sim ka jong jing em kumno bangin penkela ya ka kom perkhat sipangka ni ka benta mardon bun ki ju kom perkhat ki barem ma kom ta ka thim ko angi bangin don kan ban perkhat thamai no changing the narrative ki ji perkhat ki barem ji perkhat barem di kata ba ko ba bun ma pi sen kom wan kom ka program dai marbun sin hi de krajpan ka suicide so tiang manya kran dai ni so salia manya kran ni ngau so tiang ba mkwa manya kran kalong e ka bolong mo ka benta bang mja kran hayeng manya kran habalang manya kran haskul manya kran mar bagi ni so le ran ban kran pang taka suicide handrai ni ju ong ma da finan problem e da fibure kata kinang he tikar kom jing perkhat bari man syua ka dai ba wa yakran nai ong ni e handrai kat nang le kum ta ngi iba kanang buan penban fidan kum ta ji perkhat don kum ta ki jing symptom ki depression ki jing ya thu hong ya thu e mai ya thu ino hikai ya thu ya ki bala he amdei ban le ran namang ikun ngi hapo men sem ngi nang tiang shu handrai dang ya thu hok pada la susting ka men sem te ko we dikata kalau ngi on keten pareng from silence to conversation ban nakajing leran syaka banyak keren pangkan ya ban ngile akum tam tak singi keren pangkata nanti sakawi pada ban change the narrative bunsin miswa ang ngile ran ngidon tak stigma mo but ngi kita ngi nyoben ki balong ki balik akum ta ngin om ba kita ki beri baduna jinggai ki batolot ne tenteng bor bamman bunsin ngi tenteng iben yaki haneng hap thamma ajumo job khat ba kitu ki beri ne be kitolot handai kadai ke jingpang buan ngi kiyo ta jingpang depression ba hot ki jing ki buan ha jing em ki jing hayeng hasam ki don jing klat don ki handai buan sin kiyo depression ki sat poi sa ta benta ba da sumane ka depression la ban laj na ta ka suicide ru
Dikata ngim dei ban iben yakum tiki brio. Ban weng nakata ka stigma. Hani ban wan ban ka understanding ban so thu eki banum iben yaki. Ting hap perkat thama ban dei ban iben. Hani banun ka understanding ka compassion ban isn yaki balong kumto. Entah sakawi pada kata ban change the narrative. Kadi kata datang inu ki balong matlot ki balong depress mo banum iben yaki. Hapling jongi ku dang ki khna ma dapet ki ile diaw ki ile so si ni hapling ki jis ai ten ma tang lang ni reach out people you ba ile diaw ile so si tang man chu smile tang man chu thap ka terpeng tang man chu ai man siam tang khan dia ro kan no lasting mat alat kata ai basnia ti iwi pe iwi nang ngi don ka benta ho ku mo pinga ngi hapo sanker ngi ibuan hakin ne takadang ngi long ngi sim khiai kan ne bat buan nang ngi paju asngau kita paju ihin banjang kita Henry hap te bahaman ka imlang salang hap lagi parlong ki bahayeng gidon la jong jing khia don ki bre ki don ki jimuj berkhat ki basosi ki be ba iwi gidon ka benta ba ngitang shu I'm same tang shu smile no tang shu kli philong kum no phi diaw menta don yatho tang ka taru kla irap ban like niki nakata ka suicide ti tang khandiat kan ni so ai ti ka team di kata bangin nginum don chu jing berkhat ke barim ba menshua Hending la bandan ji perkat thamai halok ni benta to change the narrative on suicide kulai shibun. Te mentangin poi shakoi ke benta ka speech na I Madam A Karpor DC ma'am ngoba. Nung kong nung sharp ngakwa ban penpau ya ka jing ngongu jonga sha I Dr. Sandy Sim bat ka sun care ba kila shim ya kene ka sanjam ban ka bakong san baha ban penlong ya kene ka program let's see kene ka de ka topic ka kene ka suicide lane kinu ki issues ki ba ya de bat ka mental illness ngasngo ba ngidang kam duna hangne ha district chungi bangin ya kren openly lane bangin ya ngin ya focus kani ka problem ba dekat no ya ka jing im la jong steng por kala long ka manners ba ki ong da ka ktien pareng lani kala long kata ka jing pang ka bala kta ya ka jaj bin rio satla ka perthai but kumenta ha bang ya kren kumni in the world it's recorded. But in every 40 seconds, there is somebody who has taken his or her life or is attempting to take his or her life. Kata kalalong serious. And kaladei kapor yangi bangin keren bangin sngoto but bangin long open-minded chapang kum kani ka problem ka bawan ha ka society jungi. Lesing in the perkat balay ka jur ha kani ka age group. Ka way ka factor ka long ka stress level. Kilong so stressful. Pinapay ikani ka generation menta kata ka jing la bandi le kata ka stress lesi ka kam duna bat ngi hap ban ya tre rat ba ban hikai ki khana kumno bakin la bandi le kata ka stress lesi kata ka de ka wei ka phang ka bangi la bo sharot. This message we take amongst ourselves. Let us not live our dreams to our children. Let our children live their own dreams. Live the dreams as per their own capacity and ability and interests. Kan mau barabor. Ka stress factor jung ki khana ladafi analyze kalong
Itu iparalok kikimi kpa ki don kali ki don kayeng kabahe ki don kumta among ha preng jong piru pia kampe balai ngangam don kumta itu ila ban puli bha ngangam la itu ipas bha ngangam pas what you compare kan mau ba ublay ulashna ya pi iway but iway in the most unique way pilong unique failures habangi fail kan mau habangi fail kat bangi dang ya puli lani dangi la ya trairu habangi fail ngim fail kan mau ka de kalat ka ba ai ublay ban pen ngau thu yang ni ba we can do better ladangi fail ngidi ban kut jing mot ba we can do better and ngan lep ha sho it should make us stronger our failures should make us stronger you should be a winner at the end not a loser to make yourself depressed aba phi don kanu ka jing ngau diao ka kanu ka problem ka ba ka ba penlong depressed lane ka ba penthut jing mot jing par khat jong phi my advice is what numbo haladi kren banu da phim not ban kren bat ki kme khpa kren bat ki paralok share bat ki himen ki para share banu manta ki por ki don ki counselors ki don bun ki bala pan ngap ya pi shim ya kanikala re what you bo haladi among friends haskul lada pidon lada POE pi notice inu ikana ilong depressed tingila ban yarap ya kitu ki ban bamut ru ngila ban yarap ya ki ba ban wengi ki na kata situation ngakit bok ketruang ya ka nika program ngakan tu ya iway badan hang ni pen leching mod ngap pen leching mod and ya kani ka por ka bapin penlot hakani ka program ya ka kamtam ya ka tu ka panel discussion but ki way ki jing keren kin ay kata ka lat jing tip jong pi ka bakong san bha kat ba pidang yat kum ki khana hakani ka lenti in your journey of life which is very important this ngap and I wish the organizers all the best God bless us all. Thank you so much. Reshibune madam nabantaki kentian ki jongpi shwa bangin ki oshanie kerpat i Reverend RPL lingdo nong line ngin present ki mementos ki panelists jongi shwa bangin stein ka discussion Tau kublisi CDF baro ki balaidan hane kapor bat kerpang nagamenta I DC jongi ho yam non dagi kam ijong ki ba dan kam tene kapor nagaliang jong ka sanker bat nagaliang jong ka KGP san sep ngi piang sobai fi baro ki balaidan nagapor kam tam ki panelist ke jongi ki badon hane ka sngi ya bangen dan ban rakhi hane ka sngi ka World Suicide Prevention Day Hoi ngila yo asngo sipun kijingkan kamtam ni Dr. Edi Mukim ban na I DC jongi sipangkan kesngi degini kapor kalong kama kam kerpang lesi mangidan hang ni yepi ki students ki nohikai bat ki ki perlok ki jongi banya keren sipangkan ka issue hane kapor dengan kan selam mangidan hang ni sangut ki panelis ki jongi ki ban ai ya kendian kijing keren hok nega pang tentu isya ban poi saya kata benta
ngidan hanega por marka team nega kasngi ko ongmo World Suicide Prevention Day kemot ba suicide is preventable. Nei barabor ngidan gijing song mo ila ko aban nyap tin la iban nyarap itu. Mo lani ila le pop nani anu naga bantamo kadang kira kompar khat ke jongi. Dan ki por bade ngim kran eru ki susap naga sngap. Mo tentang ngi kran ngi la judge ngi la bishare ki jingle jongki ne yer kompar khat jongki lani ngi sap jar. Tikene ki sngi ban perkemau yang ngi ba kita ki suicidal thoughts nani kita ke suicide la ban yada lagi long nudu dang rit hadu bin la heru. Tihan ke por kan ai berkran shwa i pastor GR Karmolong bin ai katu kan ne jing kren kam tam me nagal yang jong balang ya ka bang ji kren mo barabor siong le pop kembong ya doktor di mene le siwat habalang ru ngidan la ka jong kom perkhat tingan thang ni i pastor GR Karmolong ibrin ka mairang per street ai kom arminen e jing kren halo kan ngapang tôi pastor langsti balong moderator jong ini ka panel discussion ki palok para panelis betul lah kan kapor di kublesi pun nak bantang kan kapor ka pilai begini banyak perlu jumut lang halo ni kapang ka badon kam shisha begini aban perkat kam tam kumbal layalam kamat di Dr. Edi menne dia ka bantang ka begidon nadu ki balang ki lang salang ka bengila ban ya rap lam begini ki palok ki ba ngat ni ka jinge ka ba ki kendu Tikuman syukran nagalian jong kapalang ho i Dr. Edi mene ila lampang kendiat ketika bentar kayak jing berkat jong kapalang adu bentar mo pakaton halokan nika suicide nika cipenyap beladi Tikuman syong no pastor kai bakapalang ka hikai syapang ke jingim mo ka jingim ka bau play wa hangi kalong ka kodor di man season juba ban ong ka cipenyap no iladi ngila ban ong hisen juba baik kalau belum kapop makamat jong boleh, ban rai, ban sim no yang lagi jong ngaji ne, ban penyap ikiwe ne, kapong kamu katu kasipo hukum ikan mau ke Bible ke hikai mo, kawe nak hukum nak sipo hukum, kau menom penyap, katau ru bangin penyap ikiwe ru, bat yaladi ru, di kemudian habang sim yang rai ban puasata, kemudian hakamat jong boleh baai kaya, di kajing im kabau kotor, kemudian ketika ngilap orang ketika bentar kabila le ikaba jing bakalah kaba, yimri ban le. Tiga hajing berkat ketika juga balang kemudian hadu kayeng hadu kini ki sini hadu mentah kalau ngila ban ong ba kamlong stick bagian ong ba kapalang ka sim baik ban ong ba ki bale ke ni kam kindai baik ki bala lepop dan reka ke kapalang kayeng olong ba hikai ya ki kun kapalang bagi sutu ba karai man sim la ka jong ka jim tika dei ka karai ka ba kat ngila ban ong kam dei ka karai ka ban chong hakam kiti jong ki bagian rai la ka jong jing mo udah upload baai kacing im jungi, dia kita kilat kita pengen light lagi. Di postong asku baga kacing bu juga balang banong ba ngiyeng kalau ngirim juga Bible baga kacing penyap ketika pop nama kalau kume jingi kai, ki pajba ni ki kun ka balang begin suatu, begin sim haladi karai, lagi bantah kacing im jongki. Di kuliah syukur postong dan ita pan cuba pen. Nak kalian jong ni kum kibapet ya kaan di akan ni kesusait ketika crime. Nomor ba kadang ke section haka kini ke BNS ke pemerintah kadang ke section 224 ke baong ba kinu ki beri ki ba persiang ban simno ya ke jingim jong ladi kemot kinsha ki ba atem dayap te kemot lakut bun sin ngisu thu ba kata ke jing atem ban suicide jong ki beri kemot kadon ke kumalaong i pastor mentan ba kadon ki jing ki baki ki syam ha jing jongki kabar apoi hadu harendang le asie kaba kim don solution shu ha jing lingkot jing umbut perkat jongki kemod kim don shu kanu solution kaba kinyo ti natak daw kim ban sie ki persiang ban simno ke jing im la ar pendrius nem mentang atrei bontli ki atem suicide nila aten tamangim pat ju let pat ban ong bangin let kem nani bangin ra ki kasari ban bu ki apo along ngimpat jule akumta namar ngisutu ba ki don ki jing ki baki ki syam ki bangi jule kalong bangi pha ki syaki syapo memhans lani ban syakinu ki badan ki counselor ki badai ki by expert namar kum ki polis yang claim train bangin ai ke counseling
yakini kiba don kum kini ki problems tingi pha ekipan shaki counselor kiba kiba repet beri kmi yakini Namar ba balai hani ka ski mo ngi khot khanang na kaliang ki police na bunsin hi kisnong ki thao ni kong le ki police kla ja kam ta mo tingli yo jing sai man kum to namar ba ho ki don ki benta ki ba mla ban criminalize ba ki brio ki ban jing stom mla ban ki criminals mo dan de ki ong DSP jing man ne long na kaliang jing ki menta ki long ki interventionist kai Kalau imla mana counseling berkait ini kidon ki kila merefer sata. Mo, gina nak kenang ba, lesi hang ni dan kena ni ki pa the view gini ki cases, wat dem ting balik si ki pulit. Ban YouTube ban report. Ni ban kem you tahu report ni kita handai ki police kin direct kin refer to appropriate authorities ni bala malai kata mo. Tu boleh sibul lai saya kata. Tina kalian jonga TV ong ba ngidon apa deng jongi hang ni kini ki expert. Seorang expert kumno ba siapang ke suicide tam dia pi expert ngali experience expert ngali dak basai tang atem wat tang sisi no pa jo atem ti ben suicide tinyo ang kumno ka ethan tin ri khri bon ni ko por ben jo ekran hagaba pindakali man nga kumno pile kumu principal jong ni school jong pi hangni banam ta kiwe ki school ru ya ke je ekran siapang ke ni ko benta Menemen step. Ni nakaliang jong ke Kasopra College, isa don bikin ni ke assembly man ke step. Kani isa kami ke school niam da Kabupuram, ringi don mangi kinong yalam balang. Man la ke step ha assembly ni penon kambay ya ke Bible. Dan ni kena school ta. Man ke sngi ni puli ya ke Bible. Shwa ben rung sa kelas. Ben yo ya ke jingnang de star lengba kinong hikai. Gipuli kibenta kumno bangin acquire knowledge and wisdom through teachers but ba da bor ke jong belai bangin yad hagata kalenti menne step nomor gani ke sngi ke desa pangata ka kumno bangin ya prevent jeledi nagini ke jai baro bandum atem lane bandum sim ya ke jingim lajong ngipuli naka benta naka tinju belai kabi tho yang isa pang Kitu ki koiji jong Paul Silas apa Filipi hayeng bendi Filipi ipuli itu benta hakabangi i yau tu koiji itu nong ab bendi pikan mah dam nong ab bendi ubala sau jencar ha namar ba hadim la kenyo jumai katu ke bendi ka prano cingkang berhat belilut unang mutra kini ki jong u Paul Silas kilapet namara ai ka kamni u deben pet ba da bakla tiak kemut ka ulaha pa jing bisar bar ha ka jing jenjar tenrei namar ba uni ubriu habadi haba la i ba la pli ki jingkang unang mut terbar ha ki ko di le petlut ku sim de to wai mut bandung yele da ko lam mut bandung lo yele rei Paul lang tai wang what pen mensau sangap. Ye pero what num penyap. Dari ikan dia lelai tang benong what pen mensau. Nomor tang pen mensau rumlong devi. Sekat pen penyap lelai ti mau kekiatan. Ti habala ong upol kumta uni lei baki ni barok haki dan bal hantu hi ka yetu ka tinju blai ba upol Silas kila yo ya kaban selok ka counseling ka bacar kai ba ka tukpor bat ulah kelalong way naki nong serai nong bot yau trai kadi gini kelinti ka ba ngiru ko kina school ngide puli ka Bible man laksi ngin semang tu ba kam kongsan de ban ya ki counselor ke bang ngitung mangi kam lahi ka Bible ti puli tinju blai pin semi kelinti jongpi DSP itu pahamo whenever beraja kana suicide lada gitu ki brio ki kemi ki pa kim kwa ashu ban le postmortem kim kwa ban follow up bakan dek FIR ki kwa ban yo ekataka postmortem exemption kemot long ban non kam shu ban le FIR kin tep no bet ya kamen te kum beta ki cases ki she wan changi kum ki executive magistrates ban aya ko order te apo district ke jongi in this 1 year but kat tu kat ni ki banai ki baladam how ki usam baladam ngatra giran hadu nyau pratli ki cases ki patang sanga ki bawan bangan ai so kata prevalence kemot lang ka he ba nomor ba unreported cases ki dan and then ki cases ki ba
kum kitu ki bahab ban le postmortem ru ki dan. So just kitu ki ba done any questions bagi de ki suicide ru ki dan hadu kata just in our small district. Te kita ki cases ki range na ki longkume ki longpa wat ki kena i bos post namru don ko ka case ka pa kelawan sanga. So kata ka kapan i ba kata ka suicide kata alut ya bara. And then habakiwan kini ki make pa lani ki bahayang hasam gumtu bakinwan ban ai ban pan ya kata ka exemption. To most of the time na done any issues baro hat ki kot isala ki piang lot ni ai ya ka order ban ai exemption. Te andal ada untuk pat ngasukli gitu ki bahayang hasam mo so don jingpang ai don jingja ai hayang hasam don any issues ka phima te bun sin hi kitiang ban yathu nomor ba kitiang yo ngam ai so ka exemption. Te henry baro wat la ki don ki rang ba snong edu ki nong ba ngim tip so. Haji syam don ai bana ai umja ai ti ki don ki ba genuinely ki jawab ya kata ru ba kim tip shisha balai what was happening ha pa jing em jong gitu ki khna jong gitu ki longkubi kapan i balai se kata ka jing sia suthu hayang hasam ru ka khamduna ba takarau ka poisa do ta khap ba ki haban le no ya kanika jing jan ba kim tip hadu ban layap ru tip what happened kan ki kita ki stresses ki baki ki sham responsibility jungi we pi we ru nanti ki parlok ki ba hiang ki pasam ki baro and from the government ru ka haban don kata ka framework ban pendunai kini ki stresses ru mo subukum ka traffic jam it is kind of a stress over time kata mo we live in a high stress high competition society ka ba nawan ra shu kini ki jing e na do dang rip hadu ban teman te as a government as policy makers ngi haban wat lahat nanti ban pendunai ta ki stress ka jing ki baro ban ki society bat ka balang bat baro ring haban ailat bakan long open banginya keren bat bangin laban solve kini ki issues Kindan bet ki science lara filong observant yi parlok jong fi bale kumbala ong bala batai shai mane ki dan ki jing ka behavior jong ki teng kin long loss ki shong apa kelas tang ba ki page satu kilong fix bet apa page nu kim kilong loss la ka jong ka perthai te fini tu khana ke eru teng fi tu jokes nu ki tu kim rekhire namar ba ki dan la ka jong ka yu ki jing mut jong ki tenar ka daw la filong observant ya ki parlok jong fi ne ki bahaying jong fi ki fini i bet ki science kanum dei tang ha khlimat ka ba only one day kumbala ong mane bone sin ki teng ki keren nama kini ki brio bone sin ngai kilong self pity long ki isnai la dia teng ki set keren ye ki balong tang sepang ila dia kilong concern be ila dia kini ki brio ki ba ha jing syam jonga ya kini ki ba commit suicide ti ngatrai kindan be ki science la filong very caring about your friends about your whoever is near you Ban sim ya ka jing em la jong. Tadi kan ni jing le kam ni ka ta yang iru. Wat ngi kinoi kai maria ja kam ni ha ba yu i tu kan news nai ngi puli ngi pek ngi jo bat ngi lum par noi kai ru. Pek kal no kam tam ta. Yo kan a jong iru sai. Yo mton ba da kim la exam da phil sai ka se le kam ni tai to nya par khat kum wei. Kum kita ngi don nagal yang jing kum no banyaram yai khna ka ba kum kita. Some of this medicine, if you buy by yourself, some people they buy by themselves, some sleeping tablets and all that. If you buy by yourself from the pharmacy, then it can become addictive. And you become addicted to that medicine. But most of medicine, if you take properly with doctor's prescription, they are not addictive. You have to take for 3-4 months and then gradually reduce the medicine. And along with medicine, you combine with counseling. So medicine can be stopped. Doesn't mean that they'll become addictive throughout. If it's severe, medicine does help. Some people have this question, no? If taking medicine does show a lack of faith, maybe ngaduna jinget habdi dawai nganya kun hina dia nrei kan mau ki dawai ru blai la ajing start ki doctor scientist ban lab itu ki dawai ki dei ki ban yarap kan so da nai thiet da thiet in la dia tik dawai othia tulong adik ki nrei da village ki doctor kin batai api su kius ki penduna la hiban penduna. In every profession there is ethics. There are ethics in every professions. Even in counseling there are ethics. One of the main ethics in counseling is confidentiality. You cannot share whatever has been shared to you to others. But there are only two conditions where you can break those ethics. There are only two conditions which you can share with others. One is that when that person is planning to self-harm, but trying to harm themselves or to kill themselves, you can break that confidentiality. Sebab yang aku akan penyap na dia, yang aku akan sniu na dia, bila akan break confidentiality. And the other condition that bila akan break confidentiality is when I want to do harm to others. Cuma tahu orang penyap na you know, mau menang abrat bom na you know, di kata kai pilong di kata kan melong,
The giveaway benta, other problems, other experiences, film dan hok ban share giveaway. They only in these two conditions. Bapila abadong ngahap ban wat jigarap. Whether I have to tell someone, any other authority. Mo, they kumong doktor menem they PCE, they in fact helping them. Haba giwi kia kipalok chungi kipalong kumta kipala Shong Marway kipala kiar na pi ha ka kelas ni hajing hapo Palau School. Pilap ni tu baik mo kajing kia jing mut kajing skusi katur kabas skusi kumbala batai doktor berkiwai pat mene sakaman. Di kumpul mene tang si kentin kabap pilap yang bangkran ye kelolong kumbah pi kering ye tu katliu kabap idon mo doktor mene. Hapi haba piu bagi palok ki ideal musim kila kiar na pi la domor marway. Datang mapi sudah mantap na terpenguang mene imam mene la kerana sakamat doktor sakamat. Nak kata di kalat ka bangila yarap lam yaki nak kata ka jing ka ba kila persang ban rai ka rai ka ba ka jing ma jong ki mo di ha bangi ka kum kita ko mong ka kamram jonga jongi kolong bangin yarap lam yaki da ka bangila pelong palok baki kran yaki sekentin mo tinggal am kali balai pi sengusi ko mola ong men la batai lang kini ba sakamat mene di kata kalong kalat ka bangi sim senjam ban approach yaki tinggal aban pelat yaki na kajing ma kapakin rai ka bapaklah kajing macongki. Before we wind up, this is a panel discussion. We all have our equal share of listening. Also, it's also participation, right? So, do we agree here as a house that suicide is preventable? Please raise your hand. Hingga yang bak suicide laban yada. Bangai rakti soba. We have a majority. Thank you. More. So I think we've come to the conclusion, more, but suicide is preventable if all of us come forward, more, for help. We not be professional. Tenangila menyerap, dah kabas ngap, dah bayarap, more. Di negara yang jangan aku boleh sebut ni, kita panelis sang ni, kita bala ay kapor, kita sotu kita buat mereka kam hendrai kita lawan nak menentang program. Barangit bapi kum ki students kam tam pia buat, pinra ini kubor, more. Sya yeng penituk khana ba walangi don kum kita kijing sngo bam kwa imru la banyaram mo makata kade kabaran kamba balese kejikan ke ba kham kerpang lamadong nagalia jung Dr. Edi kum psychiatrist doktor balang professional ini lain ba kani kade kijing pang tiap ong kijing pang kebut danga pang kepo kade pop semua pang kepo danga pang biong kli mo dia kemut habang ipang kam de kepom. Habang ipang sengosi, habang ipang jingkuslai kam de kepom. Dengki por ngila aban la ladi kapiang dengki por ngiwat jingeram. Lam long tang counselor motor edi dan ni dam kut tang taru la dan kam ki professional intervention mo. Tingi dokumen cibun de kepor ba kejikan jingi kolong ke ba seso ba nangit ba ngimi nang ni da kejing tip ki ba thamai bangila aru ban contribute mo society. Tengah kerpat saya sini ai belajar baru ini panelis sebab bertahap keti. Thank you. Tengah sobaban kod i pastor arpi lingdok nong lan ben ai ka vote of thanks. Ikong opinion ya kini ka panel discussion begini program hari ini kesini. Kami ko yang ai ngu yublay uba lailam yang bagi lalaman pelong ini program kaba job kumni kum kalong mentah. Nak liang jong kasan care nak liang jongi ka community based rehabilitation forum KJP Samngi ngi dabru daka disngungu ka bakrau bagi kublai nadu ye Madam DC Srimati A Karpor lain man syuban ngi ndai I balayaram sibun nadu KJP kre ya kena program ngi ai kublai ru ya baro ki nongi simenta nadu mendem step mangidon ka motorcycling rally nadu ki banyak ka cycle ki banyak ki bike but ki ba nagleng jo traffic ki ba yarap nak tamat penyaj batch ya ka rally ke jungi mendem step ngi ai kublai ru nak menta ke program hakani ka no phai jo ni kesngi wa menta ya baru kini menta kamtam ki participant ki ba la one naki benta ki ba fair ki department ba fair ni perpauru ka jukublai
ya ki school ki balaklo banwan management ta ki bapdiang ini jukat sobha ga jungi nakaliang jong ka MVIS nakaliang ka Mairang Presbyterian Higher Secondary School nakaliang ka Tirosing Memorial College nakaliang ka Mairang Presbyterian Science College but nangni na ka Kasopra College ni perpauru ka jingkublai ka ba Kerpang ya teman san Dr. Bulnes Nong principal jong di Kasopra College ibala kloy ban pediang ge kerpat ge jongi ban penyo ge ge jaka ban yarap ban arrange ban permit penbiang ya ge jaka bangilan pelong di program ke baik ke berhenti kumni kum ba kalong menta titublai no kerku ya Dr. Sandi limdan hangni Dr. Edi ki staff ke sankier baro ngidap da ka jing songu Shibun desa hisien desa ngalak ban kumyai lat kumklet yanor yano haka jeng akul blai ke jonga simba nakeleng jongi ni dasngo burom ni songu bat kublai Shibun yapi baro kiba don hang ni lani ki bom don ro kibra long ka jingerap nakamata ke jingjaj bet ke jimbet jingbiang jong kani ke program kublai Shibun. God bless you all.